kanika por menta tingin ya pha je tingin jong blai tika balang kala ibet ban bensiat hanga ban hikai sepang topik ke jong blai topik ke jong blai ketika topik ke ba borok ila puli gini borok ila ya snow badan ibu ong ba ngatip lut sepang jong blai lada ngila lada ubri ula bentip lut sepang jong blai taum dei te ka nongrim ke bangi pisnongrim man hikai sepang jong blai dei dei ka bible te dan gong oh tate mod la dei ka bible tengah latip marang la puli lut bible ka no sin pila la puli lut ka bible hato pila la ban kan maulud ya ka bible ka baka keren is sepang jong blai hadu ba dan kam siu ban pen kan mau ya ya kadau ni den kam man hab ban ya ti dan hab ban ya wat hab dan kam man puli nang ba kan pen kan mau siu ingi ban pun khan siu ingi sepang ta ka jing long ka jong blai ba ngi ngi nama ha ka porte dan sibun ngut ini sibun teli ke jat blai tadangi ngim tip ba dangi bitu ba sepang blai ba ngi ngi kumnu ngin dum nang bangin pensyas ki we kum ngin nang ban hikai ki we kumnur ngin nang ban liu bangan ai jubab haba ki we ki kili ngi sepang tau blai bangi ngi mani ka phang padeng ni ka topik ka dei ka jingdon ka jo blai ka the existence of god we ni ki nongalap ban no hikai ba pa nam pha bla yap no tengok RC scroll ong kumni ong ba dan chu da ka we pat ka daw ka ba pen khi ya ka thma tien ni ka dibit ka ba khut ba ha padeng ubun riu nalor ka daw sepang ka jingdon ka jong blai nadu ki dukan hadu ki yo hadu ki jika puli hadu wat hapo ki jika maniru long no kani ka dibit wat hadu haying samro ka dan ka dibit sepang blai blai udan em nada udan di blai bokum no blai ba blai jengi u ya phe no blai jong pi te kini ki jinga tai nya kini ki jingi yu ki teng teng kalong ka ba jai jai kalong ka ba itanat dan ka poro kalong ka ba khruj hadu ta ta ba ka poi sik sia ka jing riura ka poi sia ka jing yum sna kadau kalong topik ka ba khlan ha kalong topik ka badan kam ha but ha kini ki debate ki pen i la ki jong kinia ban pen kesan sepang kata ka jinget ka ba kiki dan how tau blai ba kiki itu ki sepang te hane ka po menta dan lightly kinia lightly kita kinia ki bangin ya puli ba haju ka poro ngin ya buson makalong ka kanong rim sepang kata ka jingdon ka jong blai ka meningkong ka bagi teng ka cosmological argument te kani la tip ya ka first cause argument kemut une ni katakan nia ka bakran sepang uta uban ningkong uban sedang ne uta uda uban ningkong uban penki ya ki long kini ki baro ki bangila ban i menta te kani ki jimpun ini ya kadai naka kadai ka bangi pe ngi puli bat ngi bishar bunya naka ki balong saba naka bangi ui kabalong ka universe ne ka perthe tikito ki bawan seminar sengen thei ki layo bahai ni ji kai ke ngaro bon hi ngap pen kam lai ji kai jeng stock line te phi ko ban si su rup puli bahai ti notes ko phi kla don te ka cosmological ka wana kitin greek artli cosmos mut ka perthei ni ka badan haka but logic ka mut kata ka jing start ka ba hikai ban ya tai nia me ban pinchong nia bahai ki te kini ka nia ni kini ka cosmological argument ka ong ba kanu kamla ban shu long hi leni mi hi na ka jing thli ka ba omdan something cannot come out of nothing something cannot come out of nothing lada omdan manu ni ka ka balong ka daw jong ka jing sedang kemut ban pelong ka kemut dan kam da woi pat ni ne manu ka bor kebala ban sedang ne ban penki ban pelong ban thau kata ka jing thau te kawai nuk sa hantu ba nga ai menem step te menem step nga ai da ka next te dur brio thia te menem step nga ai brio thia te mata mesni te ngai pinu mio thia da bang hikai te
habai tia te brio tia te andala kendit tia. Next. Ai kendit tia te hapo kami yu i kate ka jing tho. Tho te kan not. Saya sian. Te. To. Te kate ka omno ko ong ba. Để em ken ma ban lum ya ka jing tia la mem lum but ngan sa kru chi bit de. Tawan jisek. Mana pasain sa ni mai. Te Tine haba te kai ke benja kalau mau tu nak kendit tia udah i tu kokot. Tine. Mana betul ni kokot. Nang lu kawan kena kokot. Tiong kena kokot tak ada ke basujaran kat. La shon bu da mana-mana. Tine. Dia ada puli ada sengap ada pediang ni kai ke beratok dia kokot. Kai ke benja ul ada lum ni kata ke jing tia. Lah sak kruit ini. Dia marblai ke ti nuksai long ibarit tamah ju koi long masyong nia ba. Nama blai. Namar ba kawai ka poin ka long ba katai ka kot kanum la banwan hi hapo ka jikami. Lemda ka kami ka man bu. Te ki dak kinum poi hi ban long kum te kum ki dak tho ki bangi pelong i bingila ban song thu bangi puli la da dan manur manuba ka tho ka kulom num la ban ha bi na bedeng bat baun sna hi kitiki dak kisit. Tek kani kania hanir ka long kum ta hi bangi puli ya bangi pe ya ka perthai hau hau hi bro ko wei. Ni puli ki met beneng ni puli ya ka sngi ki bena ni puli ya ka jinglong ji im ju brio hi ngi song thu ni ka wei hi. Ba kini ki barot kimla ban suban jalong hi la da dan manuba sedang. Teka tum ka science ka ong ba ya kini ka ibar ko la sedang nakata ka Big Bang Theory ita jing ptei ba kraw ba but nakata jing ptei ka milut ki binta ni kita ki pngit met ki ba contribute ini ki ba yarap ban pen urlong ya kini ki met ki ba kenjamet bikin long kini bikin long mentah. Henry pa aba poi ba syata ka benta da kelipat kata ka jing ptei ka sedang na ai. Mono ba pen ptei kata. Kimla ban ai kai ya ke jubab ke ba biak. Kimla ban ai ke jubab ke biak. Tela da ki ong ba kadon kata ka bor ka ba kraw kata kinja energy. Dem kata ka nuclear energy. Ke pelong ya kata ka jing putih. Ke science ka jer ka teng kum ka energy kum ka bor dan daripada pipe si kum ka bangit ni jer ka teng ta wei ding boleh. Ha ka science ka de ka energy kebalong kemdai kata ba im ne kebamlong personal ne mengipat habangi warra pada kalian ka jinget ta ubor de ublei ru badan ka jing snow badan ka jing start badan ni jinglong kiba im ubala ban communicate te ka jingi per hari ke hang tahi kesayan ko badan ke basdang ko ong bagay kata ka bor ni pengi ong dan we nong sedang long long ublei ye habangi pensionong rim ni kata ka benta barabo ringim di ben kelet bangin penkesan ni kania ka jiro naka bible ka bible ka kensyahi badantang way balong daw ba daw san jo ka jing sedang ya kikay baro ta ulong ublay ba im nadu ka bam ju sedang syurik bam jikut dong eternity kalong eternity balay dan kam ya ublay balong finite but balong eternal bam dan jing sedang bam dan jikut mablay namar ba lada ublay ulong ubadon jing sedang ini kemud habdon sa uway pat na haswa ju ublay bantawi ublay bantawi kini ka keperti lada tahu ublay ba ar ba haswaro umdon ubalong eternal habdon ini chain kaya ter beteng gin sama te bat habangi psnur mi kita berkoi tu kalong ke ba kalong ke bam idon nungrim ke ba isong nyaru bangin ajimut kumta ba habawan ni ko ka bible habangi puli ka hibarbo ka ban ba hi ba uni ublay ulong ujing sedang aja ibarakoi ulong ba bam don jing sedang bam don jing kut takadaw Genesis iwe hakaba miningkong ublay ula tawi ka beneng bada khando katu ka dekot ka beningkong kalong ba don kam ha lada ngimla ban pediang ye katu ka dekot ka beningkong juga bible mentoy da bangin pediang ye ka bible bro ko namar hakate ka sidekot kata ka sidekot kala penyap no ya ka atheism ka boong ba dan belay namar belay ka omno ha beningkong ublay ong ba don ublay juga po ka penyap no ya kanu kanya bong dan shibun ngut kiblay namar kamong na habaningkong kiblay ong no dan tang way blay
kasap pelong ye kiki baro. Bat syuru nakasiti Hebrew nakalong balat basa ong ba. Namar ka ying baro la tau da mono te uni nong tho Hebrew sinuk sa ba kumba ubriu de nong tau jong ka ying te kum ta omno Henry utau bala tau iki baro ulong ubleke. Ulong ubleke. Te syuru upol uban syuru hakasiti kinong room kalong baningkong kena rapo omni ong ba. Naba ya kata kebala bentip siapang ublay kalong ka ba pau haki. Ke bangi dan kam bentip siapang ka jingdan ka jong ublay kalong ka ba pau syai hakmat ka jong. Ka jimut hang ni kalong ba. Uno ubri umla ban aidao ba hadu mentaro ngamdon ya kisaki ngamdon ya kesabut ke babiang ke ban pinti kenaya nga bangan pediang ba ublay don. Upol ong ba ublay ula ailut ya kidao ke babiang ha kisabut ke babiang ha. Ban pinti siya ya jingdon ka jong. Namar ublay la penpau ya ka haki. Haki beri namar ya kita ke iru ki bamla banyu i ki jogu na do ka jing pelong ya ka pertai lai ishna bala sempang ki na kita ke iru bla thau ki balong kebor ka bam jikut ba ka jing long blay jeng khnang ba kin long klem jing kren dong shu. Ublay ula ai ka proof ula ai ka sabut ka banla ban pengit yang nga badi pi ba ublay udot. Bla ai lut. Kadang ni omno syah ba khadu em la dangi jeng khmat jong blay onum dan monum bla ban ong. Try ka Bible ka bami ai ni. Kampat la ban pengit yang nga mangadang don ka to ko ni ke jing artetien. Ngim la ban ong kumta. Nginem la ban ong oh try ngam la ban su thu mar ngapai ka sengiru ka jengai pelat ngapai u benar ngam yo ban keta ngam yo ban ngapai ki klur ngam nang ban puli. Kadang ngam la ban su thu ngam la an pediang ba de mami ba thawi bar khoi. Katak khadu hi la ban aida. Ngim la ban aida. Baka Bible ko ong ba ditong bit uba perkat ba ula ban aida uble. Komut ba ula banyasai nia ba uble. Ditong bit. Kini. Dahang ni kat kum ka cosmological argument ka bangi puli tang ke ba syaba ni so thu syahi ba ke ba kini ki ibaro ki wan jalong dia namar ba don wai don to first course don ta daw beningkong ba ta daw beningkong dei blay ubolong badan bor ba ju por ulong uba bam bam jukut